Ka seng United Democratic Party, UDP, ha ka 10 tarik u Nailur 2022, ka la rakhe ïa ka jingdap ba 25 snem, lane ka Jubilee Rupa jong ka jingdon ka seng ha ka Ri Lum Khasi Jaiñtia. Ha kane ka sngi, ka seng ka la plie paidbah ruh ïa ka ophis treikam ba thymmai ha Bomfile Road, hajan ka Shillong Commerce College, Shillong. Ha ka jingplie kane ka ophis treikam ba thymmai, la sakhi lang da u President u Bah Metbah Lyngdoh, u Senior Vice President u Bah Bindo M Lanong, u Vice President u Bah Allantry Dkhar, u Working President u Bah Paul Lyngdoh, u General Secretary u Dr. Jemino Mawthoh, ki MLA, bad ki MDC jong ka party, bad ki dkhot, lem bad ki nongkitkam kiba wan na kylleng ki district jong ka jylla. Ka sur haduh mynta ïa kane hi ha ka state ka jong ngi ka dang ïaid bad ka dang sawa na ka bynta ka UDP. Ka dei ka jingïalang mynta ka sngi ka long ka jingïalang kaba nga dei ban ai khublei biang sa shisien. Kyrpang ïa baroh kine kiba shong ha khmat nongpynjia kyrteng lem ki kynrad baroh. Ïa phi ki rangbah baroh kiba don shitu. Ïa phi kiba don ha kane ka first floor ka hall. Ïa phi kiba don sha ka parking lot kaba ngi la provide ka LED screen shitu. Bad ïa phi kiba don shabar. Ngi kyrpad ba nga sngewkmen ïa kane ka jingshah khot uwei na ki special invitees ba ngan ïoh ban don ha kane ka sngi bakhraw jong ka party UDP, ha kaba la ïoh ban plie ïa kane ka office kaba heh jong ka party, bad ruh ïa ka jinglyngkhuh ka jingdap 25 snem jong ka party UDP. Te nga kwah pynpaw ba I'm very happy that I have been invited to be with the party UDP today in this 25th year celebration, as well as the inauguration of this office of the party. So it's a clear indication that you are with the party now? I will not say anything, but I just, in my observation, I can say one thing, that the achievement of party UDP today, it was never before. And the achievement of the party UDP that it will achieve in 2023, it is also never before. So that I have seen on today's celebration, and I wish the party all the best.